kharwet Kylian Mbappe dak hat-trick shikul Winnie bat arke assist na Bellingham bat pitkum no leo Mbappe hadin ka hat-trick jongo. Ha ka jeng lekai ka berang shutep La Liga hapdeng ka Real Madrid bat Real Sociedad. Ka Real Madrid kala job da saw la kuwe goal ha ka bahaga ni ka jeng lekai ka Real Madrid kala pun ia ka performance ka bakrau bah jongka ha laying ha Santiago Bernabeu persya ya ka Real Sociedad. Ka ne kala long ru ka jing job ka ba itanat ya Jose Mourinho ya ka kanhon jong ha ka sen ka ban nangkong ha Bernabeu nadu bolon pai biang ku manager. Ha ba pai sha ka ne ka jing lekai Kylian Mbappe ula kharwet da ka hat-trick. Kabaw lay tep ha kamnit ka ba Saupo, Ndrupo bat Rapeo kat ba Vinicius Junior ulay tep ha kamnit ka ba Ndrupo pra. Ya kasi gol jong ka Real Sociedad la tep do El Sosik ha kamnit ka ba Sau. Ha ka nega jing lekay ujud Bellingham ulapun iru ya ka jing la jong uban lekay ba bat ha kabaw layo ruban assist da ar kentup ya ka jing yarap yo Mbappe bat Vinicius Junior. Da ka nega jing job ka Real Madrid kala khon 2 point bat don ha kay du ha kame ya kain point. Pai syaki kul Kylian Mbappe. Mbappe ulu poi mentah syaka prop kendai kul na kemta ke Real Madrid bat khat art ligi assist nampar oki jingil kaya jungu na kemta ke neka klub. Manda ka neula rong ru ha ke top 25 kumta orang el kaya bayu tep pun kuntam ha ke history junga klub. Mbat ka hat-trick ke bawliu ha ke neka jingil kaya ke deruk hat-trick ke ba arbusan ha ke jingi im yal kaya jungu. Ka ba itanar susuban pet kalong bau Kylian Mbappe ulu penbud ia ka wei na ki celebration jongu idol jongu Cristiano Ronaldo hadin ka jingyo hat-trick.